Hapdeng jong kataga rishap ka kriat jong kataga mit. Ubnai ula tingshan halor jong ka sehid beneng kum ka syarakrit. Ula tingshan ru halor jong utu siap ubron saudong hangta. Nangta kal ka babe suki jai. Snow kumba ka wanra ya kata kal jong ka jingala. Hapdeng du jong kataga rishap kabalong jengai ba na kita kinong ba. Kaba jengai na ka jingsawa jong ka perthai. Kila don hadu kumba khendai ngut ki Kristan ki bala syak tek lang ha ka juk ka jaga. Ya ki kti jongki late da utelai. Bat ya ka met ka jongki late hatadu jong ka ni ka trok ka bala rim. Kini kim syam ladei ki nonglek kam snu. Kim syam lalu te Henry la nyau ya ki kum kita ki nonglek kam snu namarba ki don ya ka jingej ha u Jesu Christ. Kila long ki bru ke bi ai dwai ha ka jinglong ka ba jar lingba ka jingya pasiau ka ba jar bat kila ya samru ya ka jingik ke jong Jesus Christ ha ki katu ka ni ki bru ki ba don ya ka jingshania ha u Henry hapo jong ka riran ka ne ka kam ka de ka kam ka ba ma hadu kata bat kalajia ha ka we ka mit ha ka ba kila kamno ya kini ki khandai ngut ki Kristan bat kini ki bru ki bala kam ya ki kila kamno da ka jingbitar kumta kila perta kila tim bat kila kran bain ya kini ki Kristan ki khmat jongki baro kila pe da ka jingijili nangta ha ka kti ka jongki kila ra da ki tendong ki bala pendap da ki jan ki bala pensngam ha ka umpnyang bat ka jingmut ka jongki ka long ka basuk bha bat kata ka long bante ya ki ha ka ne ka trok nangta bante ya ki da ka petrol bat ban ai da ka ding khnang ba kinom don ki ba kum kini ki ba dangai lane barang san hapo jong ri ha Iran namar ha kini ki bru ki Kristan ki nongshun ki ba krautam ka ba long ru persha ya ka jingai ke jong ki hapo jong ga te ri kumta kini ki Kristan ki la yang da ka jing khnyu Henry kim shamladon ka no gu ka jing shapting ha ki ka donut ka jongki kala titstat ki shintur ki jongki kala dwai da ka jing jar katto ka ne kala perkhat saphang jogi bahying hasam ki jongki ki lok ki jongki ki khon ki jongki ki kmi ki kpa ki jongki hagba kim sham la tibi ya ka ka bala ja ya ki baro nangta ki weipat kila perkhat saphang jong ujisu ya ka ba ki kila bot hagba ki kila kan mau ya ka jingkran ka jong u ka ba u la ong ba what shapting ya ki to ka bla penyap ya ka mat ka jong phi Henry kinom la satya ban penyap ya ka mensim kumta uwe na ki u samla u bla tip ya ka kerteng jong u da u riza u la khaprip ya ki khmat ki jong u bat hangta u la kan mau ya ka ta ka sngi ya ka ba u la it ya la ka jong ka jing im ka jong u sha u Jesus Christ bat uni u samla u la yo ru ya ka jing ka jong ki muslim menchiwa Henry ki ki badan hapo ka donut ka jong u ka long ka ba thali kumta ha ka we ka mit u la phos new shaphang jong u Jesus u la yu i ki jan ki bali ki jong utrai bat ya ka khmat ka ba dap da ka jing i ha ka ba u la ong ngalong ka linti ka jing shisha bat ka jing im de bat ka de ka ta ka jing phos new ko bala pin kala khongpong ya ka jing im jong u ba ro menta ki la yang hapdeng jong ka rishap bat uni u samla u snow tho ba kini ki bru kin sa tenju ya ka jingai ke jong u hangta ki tai ki nong pahara ki jongki ki lar khi ban ye ki bat ki la ongru ye ki hangno uta u jisu u jong me menta udon kumta uwe ne ki ula perta ra ya ki tu ki jingshai shajrong bat ki ta ki thlik ding ki la shat bat ka jingka serngeu halor jong utau siap nangta uwe ne ki te ki nong ap ulas dang ban the da ko umphnang sharak hakeleng saudong jong ga trok ka ba shong ki khandai ngut bat hangta ka la don ka ta ka jingsma umphnang ka ba shirkhai bha kumta ki ki khandai ngut ki Kristan ka la shupai da ka jingkhya jong ga donut ka jongki Henry ka mensim ka jongki pat kim sham la snow khuslai kumta u reza ula pasiau shagita ki weipat da ka lo ong ba wat shapting namar ba ladangi ngiyap na ka benta jong u Chris bat ladangi imru ngi im na ka benta ka jong u bat kita ki kintin ki jong u ka laksam ha ka donut ka jongki kum ba laksam ka tagading bat ka ta ka long kham klain ban ye ka jing shapting ki ummat ki la jaw na ki khmat ki jongki ki khmat ki jongki ki la shuphai bai tang shabaneng kumta kata ka rishi up kala snap jar bat kata ka perthai dalade kala ring bat pen hier mensim kita ki nong pahara ki la yang de ka jing snows kham bat ki la tabe ya kita ki jingshai ha ka kti ka jongki bat ki ni ki Kristan ki la yang bat ki la pech shapo ya la ka khli ringkat bat ki sur jingdwai ki bajam
Hanrei hajrong jongki om syam layu EAA hajan hanrei ka beneng kadang pet ye ka jingjia hangta ka ladon ka ei ka jingjia ka bom syam la khmi lenti satia kita ki thali ding ki bating shan ki la pathai kat ba ki nong ap ki dang ra ya ka sharak ka jongki kata ka jingsma om phnyang ka ba ki la ring bat pen herman sim bat kita ki khandai ngut ki kristan ki bla sha te skambha hatdu jong ka ta ka trok Kiyo sngow ya kata ka jingki jong utau siap ha ki kjat ki jongki kat ba kata kal ka ba khriat kadang be ha kata ka risiap bat ha ka por kani kal kam shamla wanra ya ka jingsuk ya ki hanrei ka wanra ya ka jingma kumta uta unong yalam jong kita ki nong pahara ulawan shakhmat udei ubriu ubajrong ubadonru ya ka dakmong ha ka ngap ka jong u ka dur khmat ka jong u ka kum umau bat ka surkran ka jong u kalong kumba ot dagawait kani ka dei ka kabu ka ba khadu ya phi ulaong lanno ya u jisu ong ba u prophet u dei tang ma u nongra khubor sha u blai bat la da phi ong ya kata phin sa lait lut menta rai menta phin kan tait ne ngin thang em ya phi baro menta gamit kini ki kristan ningkong ki khlam kran ai ka shintur jongki kala terkhong ka donut ka jongki kala tit kumta ki snow tho ba ka jingyap kala jan kalong khamjan ban ya kala khamjan ban ya uto usiap ubaki kala yu kejat hangta ka wei ka ktin ka bakla kan sadai ka wei ka jingbakla ya ka jingslur bat ka ta ka ding kan sa bamdu ya ki baro kumta ureza uwei na ki rungai jong u Jesu Christ ubla yu ha ka jingpho sniu yu da ka jingring bat pen her mansim ka jiliu ula khlit ya ka khli ka jong u da ka myang sentur ka khnyo ula ong ngem la ban len ya u Jesu namar ba u Jesu udei ublai kumta uta unong pahara ula kerhu da ka jingbitar uwei na ki ula bentiu shamadan nangta ki wei pat kila thap ya ureza na ka dur khmat ka jong u bat ka sur ka jing sawa kala sawa ha ka risiap ha ka met karu bit kila perta u Jesu jong phi unomla ban yada ya phi nangta sagi wei pat ki kinthai bat ki sinrang ki samla bar ki teman kila kran ya ka ju ka sur don kila kran da ka jing pasyo don ki bala yam hanrei baro ki kran ya ka ju ka kintin bat kata kalong ngimla ban len yu ngi dei ki bala wan na u Jesu ka khmat jong u nongyalam kala dap da ka jingbitar ula phai sha ki ni ki briu jong u bat ula ra ye ki kti ki jong u thang ye ki kita ki jingshai kala don hajan bat kata ka ding ga baki kala bat ha ka kti kala hapno ha khandau bat kata ka umpnyang ga baki kala the halor jong ga ta ka trok kala sngam no hapo jong uta usiap bat kata ka de ka jing ap ye ka jingshai ban pen im ye ki kumta kini ki kristan kila khaprip ki khmat ki jongki da ka bakin khmi linti e ka ta ka jing shitom haki hanrei hangta ka ka ba phla ka leja kata ka ler ka ba jai ha ka ta ka risiap kendit ka long ka ba khlan kala long kum ka eryong kat hadu ba kala penlip ya kita ki thli ding jong ki bru bat kita ki nong pahara kila sedang ban yada ya ka dur khmat ka jongki namar ka jingwan joki pui na ka ta ka ler bat kata ka ding ka ba kimut ban thang ya ki kristan kala phai no pen ban shaki namar ka jingyang prsa ka jongki na ka ta ka ding ka ba ki kila bat kata ka ding ka ba ki kila bat ha ka kti kala bu jingma penban ya ka kti jong kini ki nong pahara namar ba kata ka ding kala phai kala shakhmat jongki bat uta unong yalam ubadon hangta ulong bat skam ya gitu ki thli ding thang no ya ki menta hanrei da ka jing khun ka bateng kala persang ka jing klain jong ka takal ban be kala long shisha kum ka ta ka kenro ka bom syam la yu i ki khmat ka bala penya khlat hapdeng jong ki kristan bat ka ni ka ding kumta kini ki kristan kila plit yagi khmat ki jongki bat kila dap da ka jingsno lenga ka jing shapting ka jongki kala long sha ka jingsno phla da ga ba kila ong ba hato une udei u Jesu hato kane ka de ka kti ka jongublei ka bala ai ka jingyada yaki u resa ula pasyau da ka sur ka khnyo da ga ba ula ong ba hato phiu ine am utrai udon batngi ju ino yengi kumta kita ki nong ap kila sngosi shu hangta kumta kila bret no ya kita ki jingshai baro ha uta usiap bat ha ka jaka bakin pinsapryang kata ka dinggala nangrit bat kala yap no jar hangta kata ka umpnyang baka deban kemding tang dagi sekhan hanrei kam syam la ing la ong ba kata ka risiap dalade kala persha ya ga jingle jong gi bru
kumta ka jingbitar kala kelalong ka khmat jong ka jingting penban ya kine ki nong ap kumta kila pej uwei pat bat ka dur khmat ka jongki kala kelarong kum ka jingshai jong ubnai kane ka dei ka jingle jadu uwei na ki ular khibeng ula ong kane ka long ka ka bomla ban pedang uwei na ki ula kerngak kle da ka sur ka khnyo ula ong une ude ublei u jongki uta unong yalam ula bat ya ka kti ka jongu ula kentat ban nget ya ka ba u ula ui le biang sa sisin ula perta wan ra biang ka to kum phnyang shane the khambon shushu bat kata ko umpnyang kala sma ha kata gal hanrei ki jing persang ki jongki ban aiding ya kita ki jing tebe kata ka ding kam sham la mishu kal kala be ki thlik ding kila phai biang shedin kata ka rishiap kala kentat biang ban ko ngu yaki katba kita ki kristan pat ki dang yerwai hangta ningkong kelia pasio da ka jing tlot bat da ka jing khnyo bat haba kata ka ding kam syam la trekam satyan na ka wei ka por siga wei pat ka por kumta ka sur jong ki kristan ru kala nang klan ki sur jong ka jiro kila dap ha kata ka rishiap da ga kila ong u jisu udon ringkat bat ngi hangni jisu ngi dei ki jong me kumta ki ne ki nong pahara kila sedang ban kenrandin da ka jing khnyo kumta ka sur jong ka jiro kalong kam klan ban ya kata kal ka ba be ha kene ka rishiap ka jing shap ting kala pensa phriang ya ki kalong kum ka ding hapo jong ka klau ki wan hangne ban penyap ya ki menta kila ha ban yang ha kene ka bor ka balalong kam krau ban ya ka bor ka jongki kini ki kristan kidang sate bat kidang telot hanrei ka mensim ka jongki pat ka long ka baklan ki tibba on don manu monoru ki bala ban lan ba u jisu udon hangne ba ha ka de ka rishiap shamla don tang usiap bat ki mau hanrei ka ne ka jaka kala kelalong penban ka jaka ka bakhut ka ne ka jingma kam shamla kot u nong yalam ubla dap da ka jing sngo bitar bat da ka jing sngo le ran kumta ula keriat ya lagi bniat ki jong u shamla yaki ha ga jingsuk lada ka ne ka ding kamla ban penyap yaki ngin habwat sadaka weipat kalenti kata ka mit kalong jengai ba na kata ka jaka ka baki kala pendap ka ka bla penkendet ya ka bla jia ha kata ka jaka une uno yalam jong kita gi nong ap ula bitar lep hangta baro ki jing thmu ki jong u kem sham la urlong satia ba kata ka ding ka ba uthmu ban thang im ya ki ki khandai ngut ki kristan kala kentat namar ba kata kal jong ka rishiap kalele persha yu bat kita ki thlik ding kila yap kum ki mombati ki batalat kumta ka jing sarong ka jong u kala penmong yu bat kata ka jing bitar ka jong u kalong khampalat ban ya ki jing shai ki ba ula bat ha ki ula yat na khmat jong kita ki kristan ula khruat ye ki juti ki jong u ha uta usiap phi tharai ba u jisu jong phi ula ban ya daya phi ula perta hangta kane ka dei tang ka jing sedang phi barok ki badon hangne phi ban yap menta gamet kita ki nong pahara kila sngap jar hangta ka dur khmat ka jong ki kamlong ka basuk kim pat julap ya ka bakum ka de ka jingjia menoru barabor ka ding ka juko ngu ye ki barabor ka petrol ka long ka kamding hanrei tang menta ka mit ka klem trekam kidon katu ka ne ki sipai ki brang samlai ki ya pasio hapdeng jongki da ki khmat ki be shapting lese ngin sha no ye ki baken lek no da ka sur ka bajam la kran uta uwe u sipai bat uta unong yalam ula pha ngap jar ye u bat ula penshai u khauput ki dei ban yap bat la da kim yap nga haban penyap da lagi jong ki kti ye ki baro ula ai ye ka wei ka hukum ka bathmai wanra hangne ye ki suloi kine ki kristan ke liya pet ba lingba jong ki suloi ki badon ha ki rishiap kin sa penyap ye ki lese don lat shu ye ki ba kendang lat im te ye ki ha ka trok on ai lat ye weiru na ki ba ken lat phat bat ngin sapin kelon uwe hadin uwe pat kini ki nong pahara ki la thap kuli ha kini ki rifle ki jongki kum ka nar ka bakhriat ka bla tingshan hapo jong ka jingshai jong ubnai ka jing pensawa ban set da ki kuli kan sasawa ha kata ka jaka ba ki dei banyap ka jing shifting kala par ha ga donut jong kini ki rungai kala na kraw shushu urisa ula khaprip yalgi khmat ki jong u bat ula pasyo ban ong ko jisu kumba mele yada ye jing im ge jungi nagading lada longa monjong me to yada byang yangi nangni bat ladangi yap ai bangen yap haki sangti ki jong me ka weine ki ta ki kin thai ka badei ru ka rungai
kabala teman kabaga kerteng jongka gade ke shirin kalas dang bandu waijam kasur jongka gala khnyu hanrei ki tin ki jongka kiskam bat kala ong ba tap yangi dagasnam ker tawier yangi daki angel ki jongme wat ai bagi khon ki jongme kin shu kelon yap no hangni kita ki nong appahara kila ra ye ki suloi ki jongki uta unongelam ula kerhu bat ula ong daga jingthmu ban set yap no yeki kita ki kristan ke khlit ya lagi khmat shabneng ban ap ya kata ke jingkut ke jongki hanrei ke belajar ke bela penkendit ya kata ke rishiap ke jingkerhu ke pendap ya kata ke mit ningkong kini ki nong ap krenang perkhat ba uta ula bandai uperthat ki kijat ki jongki ke la khnyu ha kata ke rishiap kita ki jingte na kata ke trop kila sawa kum ke baje kabalong kum ke jingmaham uta usiap jong kata ke rishiap ru ula khnyu kum bakhi ke jingat phlung jong ke duriau kai keni perta uwei kita ki sipai da ke jingkhnyu kat ba udang bat ke terset ke jongu kata ke jingkhnyu kala nangkrau susu dei uperthat kam dei ke er hanrei ke long ke bakrau ka dei ke bakhoi kita ki nong appahara kelia peit da ke jingting ha utaul o ubadum halor jongka ke jingshai ke lapau ningkong ke jingshai ke long ke berit kum uklur hanrei ulanang tingshan kham krau bat nang kham krau susu hadu ba ke ta ke rishiap kala thaba da ke jingshai ke bakrau kata ke ding kam dei ke malu mala hanrei ke long ke khuit bat ke bajam ke badon bor kum ke jingmi jong ke sngi hapdeng jong ke ta ke mit kita ki kristan ki lepet ki umat ki jongki ki lejau na ke dur khmat ki jongki kitip ke kata ke Malaysia bat uta udai mau kita ki sipai ke sedang ban randin na ban yadai ke khmat ki jongki don katto ke ne ke panhap ki tirset ki jongki katto ke ne ke panhap ki suloi ki jongki hagata ke khendau da ke jingkhnyu hanrei uni unoyalam ula persang ban yang skam ha yalade hangta hanrei ka dur khmat ke jung u kla stang ban kala dur bar ka ta ke jan ke batte na ka shalangmat ke jung uru kala hap sakhandau ka ke ne ula pasyo ula kran da ke sur ke khnyu da ke jing shapting ke krau ka ta ke jing shai kala thaba halor jongki bat ha ka ta ke jing shai kine ki kristan ke liu i ka ya ga ba kine ki sipai ken om la shu ban buri kata ke dur kala nangjan seki kita ki jan ki balik kala pernai kita ki khmat kala long kum kading kila bat ya kakti ke jongki da ka jing it bat dagabor bat kila ong u jisu udon hangne ha ke rishiap ringkat bat kini ki rungit kila sedang ban dem kho siu bat ban mani ye u hangta bat kata ke jingkala kendit kala long penban ke jingshai ka jing shapting ke jongki kala du no hangta u reza ula perta de ke sur ke bejam ko try me don hangni bat mewan ban yada yangi bat kita ki sipai ke bedon hangta kilishuya ang lingo yeki da ka jing kendit ke bakrau katto katne gila perta ban ong ba kani ka dei tang ke jing ui kani ka dei tang garangai bat kidon katto katne ke bala dam kho siu kim la wat tang ban khiru bagata ka ke ba kim sham la khmi linti satya kala jiabyang hangta kita ki suloi ke bla pen up ya kini ki kristan kila khnyo na ke ke kti jong kini ki sipai but way po way ne ki kila khlam ban thya ha uta usiap omdon watang way ukuliru bakila barsiat uni unoyalam ula persang ban hukum byang yeki hanrei ka sur jong u kala long ke batulat kumta ula ra ye ka terset ke jong u hala ka jong ke kti de ke jingkhnyo bat haba u persang ban kham ya uta utraigar kani ke suloi ke jong u kam sham la trekam satya wat la ula persang bon sinru kala kelalong kum kata ke suloi ka bomla ban trekam ye namar ba kata ke terset ke jong u kala yapno hage kti ke jong u bat kani ke rishiap menta ka don hapreng jong ke jing snap jar ke bakrau lajno tang ye ke jingyo sngaw ye ke sur jiro jong kini ki khandai ngut ki runget jong blai ba ro na ki kelia dam hangta da ka mensim jong ke jing laj loy bat wat uta unoyalam jong kita ki nong pahara ula klam hamadan ka dur khmat ke jong u kala khnyu da ka jing shapting ke bakrau phi dei mano ula perta ha kata ke jing shai
kabor ayu kani watla hapo juga donut ke jong u la deptip lepa ya ganeru bah kane kam syam la dei setia kata ke buit kam syam la dei ke bor jadu hanrei une ude u Yesus Kristus bat une ude u bala yap ru na ke benta jong ki bangit bara bat kata ke rishiap dala dehi kala kelalong kum ke sakhi kane ke jitu khana kam syam la kut thangni kadon saka ke ba kham khrau shu halor jong ge jingja ha ga ba kane ke rishiap kala tingshain de ke jingshai ba ga ta ga dur ga bali ka ba u Jisu dala dehi ha ga ba ulayang hakmat jong ki khandai ngot ki ba nget ki jong u hakmat jong ga ta ga trok ka ba te yaki ba ga jingdon ga jong u kala long kum ka bor ga ba khrau ba ga ta ga er ga ba khriat ha ga ta ga rishiap kala long ga ba saat ka ba don jingim ka ba khoj kita ki sipai nong appahara ha kata ga khlipmat hashwa bakin penyap no yiki katno kila dap da ka jingkhnyo namar jong ga jing shapting ba kraw katto katne na pedeng jongki ki kho siu ga jongki ga khlam hamadan kim la shu watang ban ra ya ga ti ga jongki uwei u sipai u lapan hap ya ga tirsiat ga jong u bat ulas dang ban dam shapo da ga ba ula pasyo ba une ulong shisha ukun jong ulai on don manu ubala banyele persha batu katto katne gila tap ya ka dur khmat ka jongki da ka jingyam da ka jingberta ga ki gila ong map yangi hanrei uta unoyalam ubadon ru ya ka ta ka dakmong ha ka ngap ka jongu ka donut ka jongu ka dap da ka jing snokya bat ka ta ga jingbitar ga la pthai hapo jongu une syam la pendam satya yala de hangta namar ba ka jing sarong ga jong ka kham khrau ban ye ga jing shapting ga jong ula kriat ye gi bniat ki jong kat ba udang thya ha ga ta madan har ringkat ba ka suloi ga jong bat da ga jing bertaw lo ong em kane ga dei tang ga buit jong soitan namar ba kini ki kristan ki dei ga bla shatim bat ka ta ga jing kran ga jong ki ba uni ude u Jisu ga dei ga ba bakla bat ka ta ga sur ga jong ka sawa ha ga ta ga rishap hanrei wat kita gi sipai gi jong uru kem syam la ngej bat ko ngu shu yu ba kele yu I dala de ba wat ka dingru kam syam la ing setia ya gi kristan kila yu I ya ka jing bom tre kam shu jong gi suloi bat samenta kile yu I hi dala de ya gi jing shai gi jong Yesus Kristus ka bala yang hakmat jong ki ba wat la kita ki kristan ge bang shate ha ga ta ga kaliru kila dwai na ga ta jong gi sipai ureza ulara ya kata sur ke jongu dag ba ula ong ba ko try Jisu to map yaki pli yaki khmat ki jongki pen snow thu haki ba me it yaki bat kita ki kentin ki jongu ha ga jing jar kila long kum ki khnam jong ga jing shisha uta unong yalam ula kerhu da ka jing bitar ula persang ban kham ya ga ta ka suloi ga ba ubat ha ga ti ki jongu sa chi sen byang ula kham hanrei kam syam la tre kam satya wat la ula persang ar bat lai sin hanrei kani ka tirsiat ka jongu kam syam la tre kam satya namar ba kalayap ula brat ya ka ta ka tirsiat ka jongu ha uta usiap bat ula perta da ka jing sngo si ka ba kraw hadin kata sakawi pat ka jingja ka bla pen kendit ka long ba kata ga jingyai pteng bandam jong gi kristan kala sedang ban jakno ningkong kala long tang ga jingkala ga berit bat ka sur ka long kum kata ga jingkawang da unar bagata ga jingsate ga jongki la pelat no par yaki uwei hadin jong uwei pat hagaba kini ki rungai ki jong Yesus Kristus menta kila long ki bla lait loit na ga ta ga jingsha khum ga jongki na ki kti bat ki kijat ki jongki kikti jongki menta syam la don shu ka jingte bat ki kijat ki jongki ru syam la don shu ka jingte menta hanrei menta kila long ke bla lait lot bat kini ki sipai menta kila pech shiki kila yo I ka jingphla ha ga dur khmat ka jongki bat hangta kila pasyo paramaki ban ongba kani ka dei ka khti ka jongublai bat kini ki kristan menta kila ra ki khti ki jongki bat kila mane yo blai ki umat jongki kila tut haba ka sur ka jongki ki ai ka jiro yu blai da ka jiro kila ongba me melong usim Jisu medei u konrat u jongi si junam kata ka jingshai kala nang khamshai shushu bat kata ka rishya baro ka wei kala dap da ka jingting shan ha kata ka met hanrei kata ka jingshai kam sham la thang satya ya ka khmat ka jongki kala pendap ya ka donut ka jongki da ka jingkman bat hangta u Jisu u la Quran bat kata ka sur ka jong u kam sham la long kum ka sur jongki bru da ka sur ka bajam kapla penkendit ru ya ka ta ka rishya
kala long ka ba jamnut hanrei ka ba donru ye ka jingkta ha ka mensim bat ula ong phim day ban shifting namar ba nga don ringkat bat phi long ki sakhi ki jonga ba menta ka met ngan pen I ka bor ka jonga ba kan don kanu ku ka jing artatin ba nga long ka jing shai bat ka jing imde bat ki ne ki kristan da ka jing yam hangta ka met jongki ka la khnyo namar haba ki yo sngau ye ki kintin ba wat ki ta ki nong pahara haba ki yo sngau ye ki kintin kita ki kintin ki la ngam ha ga donut ka jongki ki donru ki bala thap ye ka sadam ka jongki lingba jong ka ding jong ka jing I ka bala thang hapo jongki hanrei tang uniu no yalam ubala kentai ban sngap ye ka ni ha ka ba ka khmat ka jong u kala kala da ka jing bitar ula ong hang ta ba kine baro ki dei tang ki kam thok suda kumta ula sei ka wat ke jong u na u pan po u jong u bat ula persang ban pom ya kini ki kristan hanrei ki kijat ki jong u kila her how to siap kumba don manure mano bala kenjat ye u hangta hashwa ba unle ye kani kadon ka ka bom shamla la ban yu I ka bala penlong ye u kumta ha ka ba ka ta ka wat kala her na ka kti ke jong u bat uru ula kelon ha uta usiap da ka jingyam ula thya hangta da ka jingkhnyo ha ka ba ka met ka jong u la shu ban khi nangta kala long kum ka jingpen kit da ka nugu ka jingkhya ka ba kraw ha ka met ka jong u kata ka jingshai ka jong jisu kala nangjan bat une ubreu ula perta I yanga marwei hanrei don jaka phat satya yu ba ka jingdon ka jong jisu Christ kala pen pau ha ka ta ka jingdum ha ka mensim ka jong u ha ka ba ka wei pa ka wei ka jingthok ka wei pa ka wei ka kamrunar ka wei pa ka wei ka jingshun nang ta kita ki wei pat ki sipai ke le yang ban pek ha ka ba kim sham la ko ngu satya yau ne vriu ha ka ba ka donot ka jongki ka la pthai namar ka jing shapting yu ha ka ba kin omla satya bandang buri ya ki jing shisha bara ha ka ba ki la dab ban yu I dala ki jongki khmat hanrei kini ki kristan ha ka jaka ba kin perta kum ki nongjob ya ka ta jingyale hanrei ki la twai pen ban na ka ta jong u da ka ba ki la ong ba ko kun rat to map yu ko kun rat to isen ai yu kila perta daga sur ka badap daga jing isnai ya uta ubru uba kwa ban penyap no yaki bat kata ka jing shai kala nang shai shushu bat la ong ba kata ka daga jing jubab ya ka jing dwai ka chungki uni uno yalam jogita ki sipai udang thya ha uta usiap ula pet daga jing ring bat penhiar mensim hangta ka bor ka jong u kam don shu ka jing sarong ka jong u kala kedia bat kani ka dika sin ka ban ningkong ha ki sngi jo ka jing im ka jong u bat usngau ba ka ta ka dika kam ka berit ka ba don bor ba ula ban pen pau hashwa jong u play u ba im ka ta ka rishiap ka la snabjar kita ki nong pahara ki la ap kita ki ba nget ki la dwai bat uta unoyalam ula hab ban jit hagaba ula haban rai nagabta ka jing im ka ba bom ju kut ke jong u la hatu un pendam ha ujisu ne un yap haga jing sngo sarong ba ka ne ka ji thu khana ka la poi se ka jing kut ke jong ka hagaba ka ta ka rishi up ka la dap da ka jing jar jar ubnai ulas din halor jong ka sahid benang hagaba udang pet ru ya ka ne ka jingja ka jingbe jonggal air ka la sange bat baro gi khmat ke badon hangta gi la pet sha uni unong yalam hagaba uni ubru ula don ru ya ka dak mong ha ka ngap ka jong u hagaba ula thya ha uto shiap da ka jing khnyu kini ki khandai ngut ki kristan kila yang da ka jing lait lut on don shu uno kunjri ubala ban te na ki kti ki jongki namar la plait no yaki da ka bor ka ban nabanang ka sur ka jongki kala pendap yaki da ka jing dwai ki khmat jongki kila shlei da ki ummat saudong jongki kita ki sipai kila yang da ka jingdu jingkerman namar la ker saudong yaki da ka jing shapting ka bakraw ha ga ba ka ta ka jing shai ka thaba ka ju jisu christ kadang thaba halor jongki ha ga ba ka ta ka jing shai ka pendap da ka buram ya ka ta ka rish up kumta uta unong yalam ula linyar ha ga ba ula bu ya ki kti ki jong u halor jong uta usiap da ka jing tmu bo ula ban yang hanrei ka met ka jong u hangta ka la khnyo jur ha ga ba ka jing sarong ka jong u ka kham kraw ban ye ka jing shapting ru
ka doknut ka jong u ka persya ban IT hanrei ka mensim ka jong u kam la shu bandang buri ya ka ka bagi khmat ki jong u ki le yu i ha ka ba khadu ka ta ka jingyam ka jong u ka la phya ya ka ta ka met ula phai ya ka ta ka khmat ka jong u sha ka ta ka jingshai ka sur ka jong u ka long ka ba jam da ka jing pai doknut phi dei u ka jubab kalawan da ka bor jong ka jinglong ka ba jai jai ha ka ba ka ta ka rishap ka la pendap da ka jingru jong shibun ka bat ka sur ka bala sawa hang ta ka long ba ngadei u jisu uta ubaki kilabut yanga ngalong u khun uba u jong ublei ka met jong u ka la terkhong ula klet ya ka ta ka wat ka jong u ki khmat ki jong u ka la dap da ki umat kat hadu ba la shu ban te lakam kani ka dei ka sin ka ban ningkong du ha ka jing ka jong u sngo ba ka long ka ka ba kham khlain ban ye ka jing shun ka jong u kumta gita ki kristan ke la yat shakmat u reza we ni ki samla u la yat da ka jing pikir halor jong u tau siap ha ka ta ka klipmat ha ga ba uta u bru u la persang ban peniyap ye u hanrei ka ta ka jing sngo sen ka la don ha ka doknut ka jong u kumta u la dam kho siu hajan jong u ne unong yalam bat u la pasyau u jisu u it ye phi ba hadu menta udang it palat ye phi kumta la da phikala bamut un map ye kini ki baro kirmyang sentur jong une unoyalam gila khnyu kumta ki khti ki jong u ulabu haprsa jong ga sadam ga jong u hadin jong kini ki baro ki bangangala le hadin jong ga ka jingpun place nam de ki khti ki jonga hato ulamo ban map yanga kumta ureza ula kokngu yala ka khli ke jong u ho namar ba ka jing isen ke jong u ka kham kraw ban ye ka pop ke jong phi ula yapru na ka banta jong phi kumta ki ummat ke le jaw na ki khmat jong u ne ubru kumta ki ne ki sipai kat ba ki dang pet ye ki jingjia kim la shu ban ngek ha ki khmat ki jong ki u nong yalam u jong ki ha ga ba ki ba bon ki bru ki shapting yu hanrei ka ka ne ka bla jia menta bat une unoyalam ulayam kthang hakmat jong u jisu bat ula ong map yanga ngadei unong pop ngan omla satya banyale persha yepi kumta shim ye ka jingim ga jonga ai bangan long u jongphi kata ga jingshai kala ker saudong ye u kamet ka jong u kala sange ban khnyu namar ba ka jingsuk kala sait no ya ga khmat ka jong u bat ka de ha ga sin ka ban ningkong ba ga dur khmat ka jong u ka long ka ba jai jai namar la plai lut ye ka jingbitar ka jong u kumta une urangba sipai ula pendam yala de hangta hanrei kini ki sipai pat kila dap da ka jinglengo ka ba kraw kumta don kato kat ne ka bla klon shauto siap don ka bla ra ye ki ki jongki ngi la yo ya ki jing shisha baro kila pasyo hangta ba u jisu u dei u try u wei hadin jong wei pat kila sedang bandam shapo kita ki tersiat ki jongki kila thya halor jong to siap bat kila kletno ye ki baro kumta kini ki khandai ngut ki kristan kila dap de ka jingkman hangta hagba kini kila punkhre ye ka jingyap ka jongki hanrei hadu ka ne ka khlipmat ki dang im bat om tangata kila sakhiru ye ki nongshun ki jongki ba kila hab bandam sim khrup hakmat jong une u nongpen im u jongki kumta ka dur jong ka jingting shan ke jong Jesus Christ kala ting shan ha ka khti ke jong u ka sur ke jong u kala mi byang sachisin kalong ka ba jamnut bat ka bala dapru dagabor philong ki sakhi ki jonga nga hab ban pen ya ka bor ke jonga khnang ba kin don ru shibun ki ba ngek haka but what shifting ki late yathu shakapathai ban ong ba nga dang im kata ka jingshai kala sedang ban lip bat kata ka rishiap kala long ka jingdum kumba ka deban long ubnai ula thaba da ka jinglong ka jar sasisen pat hanrei kata ka jingkan mau ya ka jingshai ka bla thang ya ka wei ka donut bat ki tibba kata ka de ka balawan na u Jesus Christ kumta une unong yala menta da ka jinglong ka jamnut ula kelalong kum u kristan kasur ka jong u ka long ka jai la pen pra ya u da ka jingsngau
map yanga ki a baro ka sharin ka weni ki rungit ki belarim kala bo ye ka kri ke jongka ha ka terpeng ke jongu ngi la map ye phi kumba u jisu la map ye phi menta philalong upara u jongi kita ki sipai ki belarap ban pelaj no ya utau tulai ubalate ha gata gatrok bat haba pek haba kum gata ge khilmat I kumba kim shamla dei satya kita ki nongshun namar ka dur khamar ka jongki menta ka dap da ka jingsngo shifting da ka jingsngo phla bat da ka jingerman ka bathmai ha ka ba ya gata ka rishiap latip ya ka kum ka ta ka jaka jong ka jingyap hanrei hadin jogane pat kala kelalong penban kum ka ta ka jaka ka bakhuj bat ha gata ka met kita ki khandai ngut ki kristan ki la ya da ka jing lai lut bat omde tangba ki don tang ki khandai ngut hanrei haringkat jongki ki la donru kini ki sipai hagaba shisin ki la kit ye ki suloi ki jongki ban peniyap no ye ki don kato katni ki la snap jar don kato katni ki la pasyau da ka jingdwai ki bom tikana hanrei ki donru ye ka mon bakin ngai bat uni unong yalam hagaba shisin ula kular ban penjot ye ki baro menta ulayaj hapdeng jongki da ki umat jong ka jingkala ka bamot ha ki khmat ki jongu kane ka kamba ka brajia hapo jong ka ne rishiap kala saphriang kum ka ding ha ka khlau ki jingi thu khana lingba jong ki jingi pasyao kila wanra hapo jong ki ta ki snong ki thau ha ba ro ka ta ka wei ka nongba ha ga ba ki bru ki long hato phio sngo ha ga ba ki khandai ngot ki kristan ki bala thmu ban thang im ye ki hanrei u jisu ula pau ha ga ta ka rishiap bat ula airu ye ka jingyada ye ki katto katne na ki kila tim katto katne na ki pat kila artatin hanrei ki don katto katne pat ki bala ngek ye kata hanrei ba ro ki tu ki sipai ki ba don ha ka tu ki jaka kimla satya ban klat ye ka e ka ba ki kila yo I kum ki bangek ka do not ka jongki kala thang ye ka jingslur ka bathmai kila haban mat ye ka jingyap kila yo I ya u jisu hanrei kila longpat ke bala laj im bat menta kine kim syam la long satya ke bala snap jar ye kata bagata ke rishiap ka bala khang ha kata gamet hanrei kala mi penban ka ke bathmai bat hangni ka kerteng ke jong jisu kala nang kraw shushu bat kani ka perthai kam syam la long kumjo kumta ngila ban ongru hangni ba ka dei ke jingjia kabla penki win ye ka riran bagi kristan hapo jong ka riran ki long ki kristan ki ban sa penkela khongpong wat ye ka middle east baro ka wei lingba jong ka jingjia bat ki kristan hapo jong ka rimenta kila nang klan shushu katba kisnam kinangwan kumta kane ga jithu khana ga kutno hangne la da pisno tanat ye ga jithu khana banganang wanra shushu ye ga kum gane snobha sa like ya kane ka video khublai shibun ta thadu be kandu aga wepat ka video